Ai ngộ yêu trai cái nước bọt xí xiên, ya cái jeng penyok jeng belai cái nước bọt cái bậc koridor, cái bậc wan shepi, limbaga ni cái ketien cái bậc don bor cái bậc im cái jeng Jesus Christ balam utrai jeng abar jeng pi. Ti hai cái nước bọt cái pedang yifi kilong kemi kilong kpa ki samla bat ki hep ki barit baro khoi hang nu bapidon cái nước bọt. Pelaj yang kepor ke berkoror cepi ban syaskor yang ke ketien ke jeng belai bangang ngets kam ke ketien jeng utrai kan long ke jengker ku ke berkrau yang ke jengem ke jempi play un ker ku yifi ke por play pen kia yifi ban play un pelai lut yang ke jengem ke jempi ai ngo yang ke jeng penyo ke jeng belai yang i na kepor si kepor ba ban yo skau yang ke ketien ke jeng belai ban syaskor yang ke ketien ke jeng belai ban bam yang ke ketien ke jeng belai plain ker kuyu pi ke ni ko por ke benda kilong kemi kilong pai ki samla bar ki hep ke berit baro ngakwa ban sam bar ban ashe pi ke ni ke tien ke jung trai ke ni ko por dia ke wei na ke benda ka tien ke jung trai baba bon ba ki beri ke jukeli ke ni bat ngakwa magan jubab ye ke ni ke jingkeli jeng ki babon ba ki brio ke baong dang la ne em ban ye tho biang sasisian hadien balaya tho menshua hadien baladep ban yatho menshua kani kadi ke jingkeli je ki babuan bajukeli bat nakaliang ke janga kum syakri je utrai ngadon ke ko por bamenta man jubab le ban percaya fi dakaktian ke jung utrai ye kadi ke jingkeli bat ngakwa pen shaskor pen samlam shikiwe bekiwe ro ken yo tiap ye kadi ke jing shisha kan orang ini visa cisian mentang kibrio babon kini kibrio kibala start kibala shempang bat kibala skuto bagi dam kuat bansha ya lambakla reki kuat bakin yat hakata ka standard akat kum ke ketien ke jenggu belai kedam sha shu ban chu ya lam kum tu ban chu le kum tu reki kuat ban vap ya kamon ke jenggu belai namar kim nam kuat bakin bakla habakila bakla kedam kuat bikin bakla biang ki kwa maniat bet kat kom ke ketien ke jenggu belai tika ni ke jingkeli joki babon ba ki kon jeng belai ki ba kwa ban tiap je ke jeng shisha kaba ong dang la mo ban ye tho biang sachisien hadien baladap ye tho menshua kani ke jingkeli jeng ki babon bat ke jubab ne ke ketien ke jeng utrai ha ke por ke long ho oj bat em Ketang ke jingkeli ngabaduang ke jubab nak ketien ke jengutrai kalong hooj bat em ya kan ke jingkeli badong dangla ne em ban ye tho biang sachisien hadien ke bangala da ye tho samla man shwal ni da ye tho pen scam man shwa dangla ne em bangan ye tho biang shawei mentah kata ke jingkeli ke jubab kalong hooj bat ke jubab kalong em ti kata ke ka jing jubab ya ka jing keli ke jengpi dengan pedi fi ne ka ketien ke jeng trai ha ke ni ko pon ke benda kat kum ke ni ka jubab ke jengpi bat dengan pedi fi ke ni ko pon bat nget kan long ke jingker ku ke bekrau ya ke jingem ke jengpi ngat jubab dengan ni ka ketien ke jeng trai bat nget kan long ke jingker ku ke bekrau ke jubab ke boong hooj kadai ya utu lani ya katu menshua ma pila ya tho samla lani pia chu tho pen scam gum tu hadien ba pila don kun don kti sitanga shilong ya jenga dei sitanga shilong kalau yat gum tu de ki snem de ki banai de ki gum ta terten teri kumno ka don ke ba ublei ushimno ya iwei neki ya kata ke jingelong sitanga sijur ke jengpi sibu bau bleng lo shimno ya utanga jengpi lane ya katanga jengpi tipi pilasa marwei ringkat ki khon jengpi ringkat ka khon jengpi pilasa marwei lani pi ula shimno utrai shua bapin yo khon yo kti pidang ya long arngot ublei shimno ya uwei bala ino no ya uwei Cuba mentah lah shimno yu tengah jengpi, lani ka tengah jengpi. Ti mentah pila long marway, klem kon klem kti, lani pila don rekat ki kon ki kti. Ti ulok dan chu, bau blei lo shimno, bau la klap no.
Ti ka jing kali ka long dang la ne em ba dia tho pat yo ba kum uta la ne kum kata ka Bible ko ong en dang la ba phin ye tho biang sa wei pat la ni sha wei pat sa ka wei pat la da u blei be dang sngo ya hap ban ong bangan am sngo la bangan shong marwei pi ong ba u tanga jang blei la shim no la ne ka tanga jang blei la shim no ngam sngo pat sngo la bangan shong marwei ti u blei un pen i biang ye phi shani shatai ya ubriu ubodang lach ubodang tli ubodang pat don hang nu pin ye shong bat pin ye tho biang bat u ka Bible ka ong dang long dang la tongan puli phi de ketian ka jong utrai da ka shithi ka jong apostol Paul shiki nong rom ka la nong ka ban nyo ka de khat ka ba ningkong ka ba ong kum ni ngenget kene ketian jo try ka derap di pisibon ke ba ongkom ni pim jutip kong ki para namar ngakren hap kita kibala itip biang ia ka hukum bakata ka hukum ka don bor halor ubreu katba udang im namar ka breu kabala don tengah late da ka hukum ken ya uha uta utanga katba udang im henry lada uta utanga ulayap no kala laj no ken nakata ka hukum ka jong uta utanga nabakumta tilada kan yo tanga yo wei pat ubrio kat badang im uta utanga joka enyo yaka ka baklim henry lada uta utanga uyap no kalong ka balaj nakata ka hukum kum takin kam long shu ka baklim lakalayo tanga ya uwei pat ubrio syai kra na ne ketian go jong uplay ka baong ka bajubab yangi pilih shong pilih sa baru tengah le ka tengah jepi hindai hadin bau khlap no utanga jepi le ka tengah jepi dara pimla ban shong marwei shong khenrau no marwei ka dagi kon gikti jepi le marwei dara pinwat tengah biang da uwei le da kawei endang la ipi ban ye thok nimar la ye te ipi da ka hukum menba pila ye thok ti haba la ulaklat no le ka laklat no pila long ka bala laj no na kata ka hukum kemot la ba pin ye thok biang sasisian la da utanga jong pi ulaklat la da ka tanga jong pi kalaklat la ban ye thok biang sasisian ti kejebab ke baan ke baong empat kadai ya utu ubril ne gatu ke briu kap badang im utanga jengpi le ne ka tanga jengpi pen omla shu bandang ya tho shawei ya utu le ne ka tu ke badang im utanga le ne ka tanga jengpi pen omla shu bandang ya tho shawei shubu menta tang na kanu ka dau bapia per jengmut kinu ki dau yeng ki dau sem ka jing ka dau shi ka jing yalong shi tanga shi lok jeng pi pim sku kwa shu man ta ban ye shong bat utanga jeng pi bat ka tanga jeng pi yo i no shawei badang kam samla pi ong ni ngan i no ni ka tanga nga isi ngan lit no shakatai ka tanga da ka wei ka tanga samla man ta bangan ye shong no ong tai bat pi pan ka kot jumor justi ban i no ye ka tanga jeng pi dan yo utanga jebi pia light no pi ong banga ngan ye tho no hang tai pilayo e ka kot menta ga ni ka kot blayo ka kot diverse dan ni pilayo menta pi ong ba je pha ka tanga la ni me utanga ba kom na tang ngam tre shu menta ngan lek ban ye tho no bat ka tai bar ka banga mon ka banga sngo ye dei jing bot pilek ye tho no hang tai ri ka ni ka tanga jong pi ka dang im ka Bible ka ong u hap ni ka hap ha ka pop klim ka bomot ba omla kap ma kadang im ka tanga jeng pi kap badang im utanga jeng pi pen omla man ye tho shawei u ba le ye kene ka Bible ka ye thu ba ungat la ne ka ngat ha ka pop klim ti ka Bible ka ye thu ngi ya u ba klim la ni ka ba klim u blai on bishar piri ba sku thu ye kata menta PEC ye ka tanga ga jeng pi ka tanga kadang im
hari pilit ye thọ nó we pila man enjoy hang takat bang mon tang ba pia song pia thọ kelim hak hamat jong blei pilong dong pop pilong ki ba kelim tiyo ba kelim on om yo ye ka baneng pin pet ne ka tin ko jong turai u ba kelim la ni ka ba kelim ki om yo ye ka baneng ka Bible ka kran shai pin ibar sku tho ba ye jong blei om dei ban chu yo bot ruma ru tiet la ne ban chu yo ba ki we ki le phiro pin le em ka Bible kam sha ma le kom ta pin pet ye ne ka tien na ka shiti ka jong apostol Paul Shaki Korean ke shiti ka ban kong jong apostol Paul Shaki Korean ke la nong ka ba en real ka di khot ka ba khnai ba ge sipo kong na ba ki ba klim kin om yo ye ka hima u blei ta ka dau kat ba ka tanga jepi ka dang im pin am la man le chwe la te ye pi da ka hukum ti ka bomot pin am la man le chwe la da pim kwa su ban ni shong ma ga tanga pi ha man shong marwe om pe su shono shono shong be marwe sakri utrai marwe pi ka biang henry la da pi kwa ban lai da ka tanga pin ye shong no chwe la long ba la klim Cuba mentah ke tai ke teng ke bapi ke samla ke jompi ke badan samla ke padon banu pi padi pila don pila da bia tho lan pi shong pi tho bat ka ke bot pila pen klim lang ye ke tai ke samla ke tang ada ke jikai ke Bible ke mun omla ban ye tho biang hadin ma pila ye tho bat ada utanga jompi le ke tanga jompi ke dang im ke dang sa pi omla ban ye tho kan ni ke de ke jikai ke tin ke jong blei pin pet ni ke tien ke jong trai me ke Bible ke kren ro ne ke gospel ke jong Matius no ba khat khandai ke di khot ke ba khandai ke kren ye ke ta onam lang shu ban nang ye tho shwe uno u ba klem u ba lek biang shwe uta ula pen klem ula pen sniu lang ye ki we ro la ne kala pen klem biang ya utanga jong karu ta ka dau ngodong ye pi ka bala man pen ye klat lan ni ka bala man ye tho biang sachi si na den bala ye tho man chwa ke long hadien bala klat utu tengah lan ni ka tengah tis ko tho e ka de nge bar ka dong ye pi ha ba kum ta don ki bri ki bong ni ngam la su to ngam la su man ta ban ye tho man ka tengah jang ka dang im u tengah jang au dang im ti ngim la man ye tho ngi chu ye shong le ka ye shong gum tu ngan ong ye pi ye shong ha ka pop pi hap bet ha ka tengah ha u tengah klim na ni ka tengah klim ke jong pi ka bamot la da pi yo kun yo ti ha ka to ka por ka ba pimpat yo tho pi yo ka Bible kong ba ki kun pongka ki kun so snong ki kun so sim kim dei ki kun kentang ki kun burong pi ni ban sku thu ma nomor don di beri ko ma up dayap chwa ka tai ka tengah ka bangala isi la ni up dayap chwa tai tengah bangala isi mentang ngan dia shong ni shong ksa ang ni ngan dia yo kun yo ti ni mlei le la dang empat yo tho ma ka ngim le le ngan ong ye pi hap ka pop auria ka pop ka jing auria kam di su ka tang ka jing klim ro kala dei ka pop auria ti yo ba auria blin bisar tila da pinya yo kun yo ti ha ka por ka pinang ye shong kum ta pin ngat ka pop auria ha ka pop klim ka besur ke kelmau bagi kun jonglei dei ban penhun ye ka do pi ha ban pen ba ye ka jing ye long shi tengah ka jepi namar pila jit hi pila mon na do besdang pi ha ban pen ba han tu nam la shu lach ka ba klat la ni ka klat no tang gom ta lach nan ta nam long shu pi ha ban ya pan ba ya pan map ang tu ya pan khut tu ya stang thumai hang tu ban tei ka ying ka sem ka ba khut ka ba riu bli nang ta ya map no i we em ka jem ba thamai tang na ki dau ka jim ma su thu jim mo ka pisa ka tang ka ha ka yat ka yeng ha ka ba ma ga di pin ya pai pin ya praying pin ya wat lok dar chuwe ka long ka jing i jili khmat jong bli pidon kam ba dia su thu jim mo pidon kam ba dia plang pidon kam ba dia pan map i we ti pin yo ya ka jing khya ya ka jing khot ka long yeng long sem ka ba khya bat ka ba don burom ka ni ka di ka jing i kai ka tien ka jong blei plain ka khu yu pi hang no pi don ka ni ka di ka jubab ya thu lang si ki we ro pilang aman ya tho biang shwe hadin ma pili ya tho la da utanga jong pi ul khlat la bat la ka tanga jong pi ka la khlat no hari om la shu ban ye tho la da ka tanga jepi ka dang im bat utanga jepi udang im bat pin ye tho yang chewe anam la shu ubale jubor ungat ha ka pop auria nang ta ubungat ha ka pop klim bat igi ba klim plain bisar
ngay phila sai cái này cái tiền cái chúng trai plain cái khui phi nhất si sempat hakawi pat cái video ku bless you bon amen